ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan penlong ya Meghalaya Scholastic Aptitude Test haka khatan riu tarik upanai March haka porship ho bajem step hashulong tura but clear. Ka jingtray borba jong ka Green Tech Foundation mentaus nem kan long dasisya ka khubor jingkermen yau pait ba ka sorsilong bat khamtam ka khubor sya ka sorkar balada don kamon bat don ka jingkit kle onam don jing ban penkeladur ya ka wa Umkhrah bat ka wa sirpi laniki wa ba Jaboh hapo ka jela wat ladakan kham simporu ya kata la ban sakhi bahadien ke jingwan hap uslap mentaka step jong ka arpo tarik ulber arhajar arpusau ya ka jinglang bat Khang Lynti jong ki Jaboh bat kinyut kalanang isir khei ka bale se omduna ya ki san pauton AA ya kini ki Jaboh ka Green Tech Foundation kan sakit no shen kani ka seng kala dep ban pen i daki kam bat her hapo wa Umkhrah naduk ka sau tarik ulber arhajar arpusau kata hagi benta basyarum jong ka jingki yang seng kasi college daga babu daki terminal point interceptor kentup yaki floating barriers bat ki trash plastic wire mesh ban khanglat yaki nyut bat ki Jaboh bakin Tuid sepung Umiam haga khandai tarik ulber arhajar arpusau pat ka kenhun kala hiar ban tong bat kit no daki pauton unyut daga bapenon kam daki lieng bat ki wei ki tiar machine bat la beru daki dawai kenyang ban lait na gino gijingma haba pen khoi